welcome you to Kidzo Praise. 来信你到基督身上，基督身上，基督身上，哈利路亚，哈利路亚。Are you feeling excited? Come on, feeling excited bro? Fikirman nam, balai fikirman, balai fikirman, nama balai. Yo semua barang ah. Balai fikirman, baik, ya no, baik je no. Yesus kat no pergi Yesus. Peni. Wah, pergi kena Yesus beroki Yesus. Mata kenal Yesus nak beneng mentaruh pai wang ngayet. Kat ni piru kumcu. Amen. Ngindawa ni kapo mentah. Ngindawa dah kajikiman. Ngindawa namar bengi. Yeah, you try. But baru ni kapo ngina kajisap tim yang saya sit. Yang baru kena Kidzo. Yang kumcu ngina kajisap tim nampai Isaac pada Yazaraya. Pada abad temat ngina kapo mentah. Hallelujah. Come on. Hallelujah. Ready? 1, 2, 1, 2, 3, 4. Hey, hey, hey. 1, 2, 3, you. Jesus. Nga iyemen. Oh Jesus. Nga maniyemen. Oh Jesus. Nga yeroyemen. Nga Jesus. Nga mayayemen. Oh. Na bang me one oh shakan no jing it jong me bam la ban thok yeah barong in ong la say sing ong na bang me one oh shakan no jing it jong me bam la ban thok nhìn long excited way are da nhìn long Jesus nga i ye me nhìn long Jesus nga ya ro ye me Get on, Jesus! Ngama ni yeme. Get on, Jesus! Ngama ya yeme. Ya la jing imem shem tingka namar jonga. Yeah, you know. Yeah, say sin. Ya la jing imem nam. And I was happy and I say 1, 2, 3, let's go, Jesus! Nga iyemen, nga long Jesus! Nga yeroyemen, say sin Jesus! Nga bekrauyemen, nga long Jesus! Nga mayayemen, ngin penki laki sengkai mentah, namar bangi iye jauh terai babhang you know. Kumnong you know. Say sin mentah ngina penki laki singkai shisha ladangi ia jauh terai jong you know. Kuat penong jam. Yay! Number crown you me. Oh Jesus. Ngamaya yame Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus. Hey ya langit on Jesus. Nga iyeme. Hi Jesus. Ngamani yeme. Get on Jesus. Ngapakro yeme. Get on Jesus. Ngamaya yame. Hadu kat ni me it yang ngashisha mentangan pen benar banga it ya me shisha sesit hadu kat ni me it yang ngashisha mentang kade ka borjonga bangan pen benangan ong ba Jesus nga it me hai Jesus nama ni me oh Jesus ngapa crow you man oh Jesus ngama ya me yeah oh yeah come on yeah let's go yeah oh yeah
Come on, come on, yeah. Oh yeah, yeah, on, yeah, yeah. 1, 2, 1, 2, 3, let's go, Jesus. Yeah, yeah, man. Get on, Jesus. Yeah, my knee, yeah, man. Get on, Jesus. Yeah, my crown, yeah, man. Get on, Jesus. Ngay ro, yeah, me. Oh yeah. Oh. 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 Hallelujah. Rồi try. Kadang ko sisangi yung Jesus. Kadang ko yung Jesus. Kadang ko panoy piu Jesus ang yaban iya yu. Dakat kay gini. Dono nang ta kay su. Mensim nang ta kay su. Jingmut nang ta. Nang ta yaban iya iya. Wow, habi aja no. Kumba iya aja no. Mono bade para marjan jong pi. Tamono pa para marjan jong pi. Mana ba yang bat pi mentah? Pa pi. Pa ja kadur para marjan jong pi. Pa. To. Pa game para marjan pina ba dong? Iya je pi. Senang persenang wang iya je pi. Ko mau jisu iya jangan. Ngaro iya je pi. Amen. Ya ba iya we dengan po. Tangi ra ingin ai seperti sesuatu dengan po mentah haleluya. Come on! Hey! We're go excited and happy and sing together. We'll sing. I'm trading my sorrow. I'm trading my shame. I'm laying them down for the joy of the Lord. Say it. I'm trading my sorrow. I'm trading my shame. I'm laying them down for the joy of the Lord. 1, 2, 3, we sing. Yes, Lord. Hey. Amen. Ready, once we're in. Yes, Lord, we're singing now. Yes, Lord. Hey! Hey! Sickness. I'm trading my sickness and my pain. I'm trading my pain. I'm laying them down for the joy of the Lord. Sing it on. I'm trading my sickness. I'm trading my sickness. Hey! I'm trading my pain. I'm laying them down for the joy of the Lord. 1, 2, 3, we sing. Yes, Lord. Yes, Lord. Hey. Hey. Amen. We go na. We sing na. Hey. Saya siang kuah baju susu zombie. Nan. Amen. 1, 2, 3, we sing. Amen. Mentah gimana kasih dong, ya kasih. Ngabret lut ki jing skol si. Ngabret lut ki jing. Kuslay. Saya sih, just kuslay baru lagi dong lah. Ngabret lut ki jing skol si. Hey, ngabret lut ki jing kuslay. Ngapendam yaki, aku jatuh try. Why you're lying, oh. Amen. Saya siap ke serba jam jom pergi ke surprise ke nong lah. Oh, tenang.
Jepang Ngabrat lut ki Jepang Ngabrat lut ki Jeng Sintong Ngapendam yaki hak jak jong Rapang ni opo pilih you pilih depan pilih amno Come Tom come here Ngabrat lut ki Jeng Sintong Bagi kena ke super road Ken ong langit dong Ngại hame amen Ngino otra Otra ngại hame otra Amen Kwa kina kitso gerwajab kino na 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 Kumno Kumno Volume up, volume up, volume up, volume na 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 na. One, two, three, on. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Amen. Kadang orang kita yang kena itu ban pulih Bible. Tentang cerita ban pulih Bible. Tentang cerita ban dua. Kadang orang saya lองผมตามนี่พี่บรคอยพี่ฮอกรูปแสะอันน่าจะท้ายย้ำtentang ban pulih Bible ban dua. Saya lองผมตามtentangวันyangท้ายนี่มันสิ่งท้ายนี่sepuluh lesah. Saya lองผมตามtentang sekelat am tentang ru. Ha? Sekelat am. Pitip tuanผมตาpitip beli am no. Tolongผมตาpitip di beli am no. Di beli am ni. Ngabrat ki JengใจโตปูเลไบเบิลNgabrat ki Jengโซทัดบันดูไว้งาเป็นดำใส่เสียนบารูยน้องลังเฮ้Ngabrat ki JengใจโตปูเลไบเบิลNgabrat ki Jengโซทัดบันดูไว้บันเป็นตาอุจิสูแล้วเป็นไรรู้อย่างงี้เงี้ยน้องโอ้ตรายโอ้tryอย่างเงี้ยไอ้แม่นี่น้องโอ้ตรายไอ้แม่นั่นงี้น้องนั่นAmen. Tay si kinamoro kinong na. Feeling excited and happy, we say yes, Lord, yes, Lord. Ngabrat lut ki Jeng sa pensoy hau soy tan Ngabrat lut la dawan ban pensoy nga malakas gi Nganum oy la num takas gi Alem no Ngabrat lut kita jong wei Hau Jisu Takada ko ban pilap soy taw magas gi ulang ba Hey Lek suram takas gi mo Pinong kum no Song hiam takas gi mo Hon Pedak TV mo Laikan sa pak mo Ni Yostite Laikan sa pakan Ni Song nahiyan kan Tas kini ni So kaslap ni Song nahiyan kan Pinanggom no Omla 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 Usay tan omla yang asik omla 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 omla
la ya ngaวันมันเป็นช่วยอย่าพี่มันลากสงีไม่น้องกำนูเป็นช่วยมันลากสงีน้องกำนูเป็นช่วยมันลากสงีน้องละเว้ยสวยตานละya nga ha kerteng ha kerteng ha kerteng cam chân nghiền ông cam chân nghiền ông cam chân nghiền ông ha kerteng ha kerteng ujisu ha kerteng ujisu iyo ya ka ching jo ha kerteng ujisu ha kerteng ujisu usai ta nu ha ban pe you know yang skema kerteng ujisu ai ba la ban yang persa ha kerteng ujisu ujisu iyo ya ka ching jo cái đông lắm la ba Usoitan udon ha ay menta Hakitat jonga usoitan udon ha ay menta Usoitan udon ha ay menta Ngan kerdam kan sisa menta Ngin ong left side left ngin ong Ngin ong Ngin ong Ngin ong Ngin ong Ngin ong Way ala Ngin ya kerdam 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 Ngin ya kerdam kerdam Ngin ya kerdam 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 Usoitan la ya nga Ngin la la Đây bằng roi kết rủ Bây giờ bệnh bằng roi kết rủ Skål em Heyพี่เป็นล่าตาขับปวดไปถูกอะไรมิสพี่เป็นยังกระนั้นตาขับปวดไปถูกอะไรมิสพี่เป็นยังเลี้ยก้าขับปวดไปถูกอะไรมิสพี่เป็นนุ่มรอยขับปวดบรอยbeli piong em beli piong em namar la manu la manga banyewe Nhớ skô ba đi ông nữa Tao lâu anh ba lẹ cay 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 ha Tarang cái ông nữa la Way are lại la Usaitan la ya nga Da lay lay mem la ya nga Cùng lên không Da lay lay Say xiên Say xiên Da lay lay mem la ya nga Da lay lay mem la ya Taka-taka sa ka-voice. Okay, dalay-lay, mem. Say it! Dalay-lay, mem, la, yeah! Hallelujah! Pero try. Nakanaw, em. Ibutan mo Jisu, em. Kimjuram lang nunuru. Nakira mo Jisu ay bawa biyang kiba kumtaki strong biyang kiklan biyang kiyang biyang manabot tough. So, em. Takadaw pibaro pidi go tough jong Jisu. Amen. Pidi go strong. Dem na. Ba strong jono. Jong Jisu. Takadaw ngin aga Jisu tin ko poso try. Nginong Jisu. Aye jeme. Along ba strong. Kam krang mo me. Hapo jong nga Jisu. Banyo soitan. Takadaw. Along ba strong. Ginagawa siya tingin po sa try. Story time.
Jesus and shar, Jesus and shar, Jesus and shar. Pila ban song kay nigapor. Ngilay ban ngap ya kaktin ka jong blay ha ka nigapor. Na ba kaktin ka jong blay ka ong baka jing tho baro ka long bala persat mensim. Manu bala persat mensim ki kaktin ki jong utrai baro ya ka niga jing tho baro. Manu bala persat mensim? Blay, very good. But kaktin ka jong blay ka long ka ba? Mentoy na ka banta ka jing hikay, ya ka jing sneng, ya ka jing penbet, but ya ka jing penmelin, ha ka hok baro. How to ngi baro ngim kwa ban long ki briu ki bajanai, ki kena ki bajanai. Kanungot kwa ban long ki kena ki bajanai. Nganget ngi baro ngi kwa ban long ki kena ki bajanai, ngi kwa ban long ki briu ki bajanai, kat bangi dang he, ngi dang san, ngin long ki briu. Kiba ublay, uyo snow yangi, ba ublay pet yangi. Kanungot pikwa ba ublay, ki kmat ki jong kin yo kin pet bay halor jongi. Kanungot pikwa ba ujisu ki kmat ki jong kin long bay halor ka jing em ka jong pi. Nganget piru pikwa e kata, ba ujisu ki kmat ki jong kin long bay halor jong pi. Bakat sabi piyai, piyeng, pishong, pilekay, pipule. Mo pilek kanu kam ki khmat ki jong uji su kin long be halor jong no halor jongi ngin ong lang ai baka khmat uji su kan long halor jonga batu ai ki skor jong kin long ki bas ngap yanga Angin ngi baro ngi kwa ba ujisu ki khamat ki jong kin long halor jongi bar ki skor ki jong uru kin snap yeno ya ka jing dwai jong no jong ngi haba pi khot yeno pi kwa na ba kin ya pai khti ne pi la da dan manu ba khot e pi mo la khot e pi la partai pi wan chanie pi lem no pi le no pi pai no shawai pi le shaka direction ka jong ki Lada email pi khot pi la ni papa jong pi khot pi ong wan chne kun ngadon kami pi sipang kile ikani le ikate ngi le amno ngi ngap ne ngim ngap ne ngi ju ngap ba lada pha le eru ngi le amno ngi da le ru ikata ka kam shubu papa jong pi la thaj moi la wan na jing tre I wan che yeng ba ila thaj bha I shong hang tai ong kun wan pi shem ni ka juti jong ale pen bu kanu ju le kata papa Very good. Tingin na stop tinam ta jong pi. Barangai piru kiba pa ingi ha kani ga por piru pi jule kata. But ublay udane ka ban ainong pi. Pite bhaba pilong kiba kongo but pile ke bha ye imei jong pi papa jong pi kaktin ka jong blay ko ong ba kan long bha yangi ru. Pite bhaba ngi le bha how to kan ja ke basne yangi. Lada ngile ka ba kan jaru kai ka ba kumta lada ngi shashko de ka ktien ka jong ublay lada ngi pet ya ka ktien ka jong ublay lada ngi ngap ngi shashko ba ngi leru ya ka ktien ka jong ublay how to ublay unum ngap yangi ngap habadan ba khot e pi jubab nem jubab ne jubab te kumta habangi rungi khot e ublay pi kwa ba jubab ne unum jubab ne pi Unjubab Hidap ka keting ka jong blay ka ong kum ni na Shiti jong Petros ka ba ar kalunong ka ba lai ka khot ka ba khat ar tingin ong lang kay ar Petros lenong balai de khot ba khat ar kaktin ko ong bagi khamat ki jong ublay ki long halor ki ba hok tingin ong ki khamat ublay Kilong, halor, kibahok. Bat kishkor jong shaka jing duai jong ki. Amen? Kman jong blay kalong halor jong nu? Halor kiba? Very good. Bat kishkor jong kisngap ki jing duai jong nu? Jong nu? Jong ki Manu badai ki? Manu badai ki? Mangi, mangi. How to ngilong hok ne ngilong thok ne? Pilong hok bay hak ma jong ublay? Pilong hok ban? Pilong hok?
Haba yo ine bam yo iru pilong hak bay khmat jong ublay? Very good. Lada pilong hak bay hak khmat jong ublay ublay ru ukular ba ka khmat jong akan long halor jong pi. Bat ka skor jong aru kan ngap ya ka jing duai jong pi. Pis ngau tanat habadan lada pi kot yenu pi don kam yenu ki kloi banwan ban yarap ya pi pis ngau tanat ngau tanat ya. Pis ngau tanat pis ngau komen ru pis ngau yo ma jing kerkuru. Kum ta ublay ru ukular uong lada ngilong kiba pop. Kaktin gom no? Kema jong ublay kalong halor kiba pop. Daya? Hoi nem? Pila syashkor mo. Kema jong ublay kalong halor kiba hok. Halor kiba pop. Kabumot halor kita kibale ya kaktin ka jong ublay ne kiba sayla kaktin jong ublay. Kibale ya kaktin ka jong ublay. Halor kita kan. Bat habangi duai ru ha ka kerteng jong u Jisu ngi duai ya ke ba ya dei bat kaktin ka jong ublay. Ublay unsha skor ne unle kelut ne. Unsha skor. Tip ha ka Bible la batai syapang uni uwe ubreu. Ubala duai, bat ublay ula syashkoru. Bat tang bu syashkor, ki khmat ki jong uru ki long halor jong uni breu. Kat syaba uyat, kat kaba ule, ublay uyo ilu di kita baro. Bat haba duai, haba keren ru, ublay yo sngau. Amen? Nali bani thui pi haganiga por syapang uni uwe breu, bangi puli na ka Bible. Aku apin ngap hai kani ka khtiang ka jong blay kani ka dei na ka Bible hei bala batai syapang uni uwe breu ubala long hok hakmat ka jong ublay ula le kat ka ba ublay ula ong ye ong ye ban le chata ublay ong ye ban le kumta bat haba ule usngap ya ka khtian ka jong ya ka sur ka jong ublay ru ki khmat ki jong ki la long halor jong uni ubreu bat ki skor jong uru la long bala ngap haka jing duai jong bat uni ubreu kerteng manu bala penpra ya ka kan ro Jericho manu Joshua good bat uni udei uba kerteng Joshua. Pitip Joshua modayu Joshua. Dan bapasyaw ngayon ngau modayu Joshua. Jisu, very good. Tingin na slap tinam ta jong Pitip Joshua Joshua ngisem haga kitab ka barem ne haga batma jong ka Bible. Haga testament ka barem ne ka batma. Haka testament ka barem, bat ka testament ka barem, la tho haka ktin Hebrew, la tho haka ktin you, haka ktin Hebrew. Bat ka testament ka batmai pad, la tho bun, haka ktin, manu batip haka ktin you. Dan batip, bun la tho haka ktin Greek, haka ktin you, Greek. Kapamot ha Hebrew, la khot Joshua. Handre haga Greek, la kada you? Jisu. Kamu Joshua, ba Jisu kadai ka ju jingmut. Amen? Ka ju jingmut. Mo. Bat ka jingmut jong Joshua. Ka jingmut jong Joshua pat merayu. Kanungut pitip ya ka jingmut jong ka kerteng jong pi. Kanungut tip jingmut jong kerteng jong pi. Laki kiti kiba tip jingmut kerteng jong pi. Tip. Okay. Pikir tengkum no? Isanaki, jingmot ayu isanaki. Bansan hapdeng jong kiwei pikam san manu mapi. Nangta? Kerteng? Zamaira. Jingmot jong Zamaira deke? Song of Joy. Ngihap bantip ya ka jingmot jong ka kerteng jongi. Pitip ngihap bantip ya ka jingmot jong kerteng jong pi. Lada pimpat te badu menta kamu ni kerteng jonga leban keli ye email ni papa la ni manu keli ong manu bai kerteng nga manu bai kerteng nga nang ta keli ke jingmot ayu kanika kerteng mo Joshua ru kadon ka jingmot ha kanika kerteng mo na Joshua
Joshua ka bamut Jisu. Hakawe baka kentien mo la keno eka Jisu. Henry jingmut meaning of the name Joshua. What is the meaning of the name Joshua? It means salvation. Modayu? Kabamut jingpen em. Joshua modayu? Jingpen em. Jisu modayu? Jingpen em. Very good. Kabamut jingpen em. Jisu lawan ha kaniga pertai ban le akum no yingi? Ban? Pen em. Very good. Tingin na jitap ti Jisu ni kapot. Ba Jisu lawan ha kaniga pertai ban le amno yingi? Ban? Pen em yingi. But kalajia, hadin balat pra kaniga kenro ayu hakapo Joshua ka kenro Jericho. Am kala pra kaniga kenro Jericho, but ublay ula dan rengkat lem badu Joshua, but ublay ula ong yo Joshua, wanum shepting, pen klanya ladi, long slur bha, namar ngangan dan rengkat bat mi. But ngan ay ka jingjob, ngan ay ka riba ro ya mi. Badu Joshua bagi kun Israel hagani por kila let ban yale ban yale thma ban yale yu ban yale eka thma hap shile gumno eka thma ha sha yasho nei hapa thma sha yasho nang ta sha jayu ha thma dan ka jing dan jing ayu jing penyap dai dan ka jing penyap ni yasho Ndai tak masuk Yosho ada keti kerja rumah, kiliam no, kia penyap dekai, daka wat, mo ki penyap dekai, daka wat, ki dong ki mo ki ot ki pom, bat kiap kita ki nongshun, lani kita ki bayale thma. Hang ni u Joshua ru bat kini ki kon Israel, kila let banyale thma kini ki bun kiri, mo ningkong do la dek bun kini ki shnong. Ningkong kala dekai kata ka Jericho nang ta lapoi sa sya khmat jongka Jericho lapoi kum ta ter ki babun kita ki snong bat kiri hak badan hanta bat kala ja ka we kapor bakini ki briu pat mo kini keleng saudong kiri padam ki we kiri Jerusalem ro don hakata hapadeng kita mo hakapor ba u Joshua la yalam yeki kon Israel syakari kari ayu mana bukan mau Kile syai kini ki kon Israel syakari ayu. Kile syakari kanan. Kile syai syakari kanan. Hitap kari kanan. Kaba ublay ula kular ya ki kon Israel bakin let syakata kari kalong kari kaba bha kata-kata. Hitap kari kanan kadai kari ayu. Kari balakot ya ka batut daka dut batka ngap. Mo kadut bat ka ngap. Mai fitep kei kadut bat ka ngap. Hagak tien jong blay, hagi sam la batai, hagatas man matmaru la pan yasarim. Ya ka? Ktien jong blay. Kei ka ktien jong blay, kadai ka dut bat ka ngap. Tingin ong biang ka ktien jong blay kadai kei? Kadut kadai ka ngap. Kanungo dia pi haying juong. Didut. Kanungon syak jong, didut. Kanungon pat syak didut. Syak didut, good. Kale you habangi dah didut. Kapan le you yangi? Ya kan gamat? Kapan klan. Mo, kapan klan? Kapan ru ya ki kini ki sieng. Pitep lada pi didut. Kanungon bamju bang ban didut. Dan kibadong didut I don't like. Mayong ngam ju bang reng akadut menju tre reng mandi dut. Handai la dangi didut. Kan leayu ka majongi, kan pen klan, kan pen eru yaki shings. Kan mau next time di ban lem no, di bandi dut. Okay? Bat kum juru, ngidon kam ri ka ktien ka jong blay. Namar ka ktien jong blay, ka balong kum kata ka dut, kan le akum no yangi, kan pen klan. Very good. Kak tien jong blay kaliam no yangi kapen klan. But hang ni ki kon Israel ha ka jing elam jong u Joshua kila let. But baro ki we am ha ba kila yo snow ba kum no.
Kini ki kon Israel kila penpra moi kata ka kan ro Jericho ba baro kila ya tiang. Kila shep tiang kita baro kita ki neighbors. Manu ki neighbors? Ki para marjan ki para marjan ki basalang hajan kita ki shnong ba kiri ki badan hajan. Kila ya shep tiang ki ong kila ya sngosh pang uni Joshua ba ki kon jong ki Israel. Ba kumnu kila ya wan bat klam da lei kata ka kan ro jong ka Jericho kala para ublay udan rungkat bat kilong ba klan kilong ki ba klan pita balay ki kon Israel Joshua long ba klan ki job ba ke thama namar kidon ya ka ketin jong ublay ka balong kum ka dot mo bat day namar kata kapen klan ya ki namar ublay ulaya kran banu Hau Joshua hagi kon Israel. Mo mot kila yo sngow ya kay? Ya ka? Ktien jong ublay. Ka ktien kami nay? Na shuntor haba pikran. Kami ayu? Ka ktien. Laban yu iba mi ktien. Laban bat. Henry ka ngam banem. Yo sngow na. Yo sngow ami ka ktien. Ka ngam ru Nyepoy ban perkat ru ke ka bangi yo sngow. But hang ni ki kon Israel ba Joshua la yos ngok ten jong blake but habak la job ki thma kala pen shap tieng ki taki para marjan baro but ki liam no uda la don san ngot ki sim kanungun san ngot ki sim mo ki la lumlang mentas san ngot ki sim u Joshua ba ki kon Israel ki long kanu tang marwai tang kawi kari manu beri sim jong ki Manu beri sim jong ki kon Israel? Manu? Very good. Manu beri sim jong ki Israel? Ublay. Hakata ka por mo kim dan sim. Manu bala di sim, la di blay. Henry kini ki wei pat ki sim san ngot ki alum lang, mo kila ya group, kila ya team up. La long kanu 5 versus 1. Kanu 5 against 1. Manu balaban job, san ngot na tang iway na. Ladi ban job kita ki san ngot mo nama la team up la san ngot la klanya kiele bat no bat kan nungut kiele tang bat way dei tang bat kawi kari hanoi kini ki san ngot ki sim am klaya team up bat ki ong ya let ban ya let thma bat kini ki gibeon bat ban penrem yo Joshua mo namar hakani ka poram na don kani ka ri gibeon namar kiru kila shap tieng mo Joshua ba ki kon Israel kila ya job bat ki let ban ban re yala di lani ban pan jing yarap naki kon Israel lani na Joshua ban ong yarap yengi mo wanum pen yap yengi ri yengi Henry kini ki gibeon am kidai ki baklan ma bat ki babon ba ki sipai ru ki baklan ki sipai bat kini ki san ki si empat ki lai shap tieng ki ong menta ki la ban wan ban her thma yengi ru ban pen yap yengi ru te ki liam no ki ong to ki dai tang marwei tang kawi kari wan mangi san ngot ngin ya team up pat ngin ya le ngin ya job ba yaki bat manu kita ki sim tengen ong lang bat nga sim Jerusalem sim Hebron sim Jarmuth sim Lakish bat sim Eglon kan mau tengen ong biang manu sim Jerusalem Hebron, Jarmuth, Lakish, but Eglon. Kini ki san ngot ki sim kila ya team up but ki ong in late ban ya le. Ban ya hirt ma ya kani kari Gibeon. Henry Gibeon pat ki leap no ki late ban pan jing yarap na no. Na Joshua. Mo la le ban pan jing yarap na Joshua na mar kini ki Gibeon kite bau Joshua ulong uba klan. But ki ba job be ya ka? Ma, what are you, Joshua? What are you, Joshua? Jing, what are you, Jongka Kerteng Joshua? Jing pen em, very good. Kini ki Gibeon ki lai shap tieng makin wan kini ki san ngot ki sie man bat ki sipai mo ban wan ban ya her thma ki lai shap tieng ki pet chanu ki pet shau Joshua namar Joshua ulalong uai unong penem. Mo la long ku muta unong penem ban pelaj ki na ka jingyap. Ban
ki gibbon ki la let but Joshua ro la one wood la one kloy mo la one kloy but ban one ban yarap ban ya le kata kathma mau na ka banta ki ni ki gibbon shakini ki sanut ki sim but menta pat haba kilaya herthma kanungun sangut persya kanu iway 5 against 1 5 verses 1 das ngap ti ikop ban job ikini kanungun san mo hanrei manupat badai usim ba persya badai tang iway They blay Jisu They come clan san ngut kisim ne come clan usim kisim bade Jisu ne. Sim kisim bade Jisu. But Peter bas ngau tunat hang ni. Haba kini kisan ngut kisim but kita kispai baro katakari kelaya one banya hertma Joshua. Peter bhaga tu ko pora. Ese ki padan baji. Kanu ngut deng baji. Dan madeng baji, pi dan baji hang tay. Ka baji ka leayu, ka peniya kay? Peniya ka? Por. Men shua ha ka por bampat dan baji ki liam no tragi pet por kumno. Ki pet por naka sngi. Mon daladan chatay la ong la mi sngi mo la kata baji la dadai. Halor kli be jong pi kala dai kanu baji. Kad ar baji mo la shteng sngi bandalak sedang ban no pat kala dai. Jan miet mola di por ban sep sngi mot kilaya tep bandalami ubanai la tep kala dai ka miet ubanai mi men sngi na da miet na da miet nang ta ka sngi ka mi men step na jan miet na men step nai te ha ka tu por ki bri ha po pat dan baji pat tep por ki liam no ki pe ya ka por da ka ba pe ya kai ya ka sngi bar ha ka por ye le thmaru Hakapor ba yele thma kumnu kinte balade ka por ban penkut noi ka thma habala sep ka sngi shi sin la sep ka sngi kimla shu ban yele thma kimla shu ban yele thma balada kimla shu ban le thma kimot kinem no kin continue biang next day ka sngi ban one kini continue biang Henry hang ni Joshua lo ong lada ngi sange no manta kini ki Sipai la ni kini nong shun kin yo but biang kin yo biang kajing sat ba kin la ban wan ban ya let ma biang handai ngino mai lat but Peter bu Joshua ulem no Joshua Ukran ya kai ka ba penipor ka sngi Joshua Ukran ya ka sngi Peter bu ong kum no Joshua wong ko sngi ong kum no ko sngi wong ko sngi to yeng tek wong kum no Ko sngi to yang tek. Aji ka sngi ba yang tek? Kashiki ba yang? Mo kan mi bat kan sep. Henry Joshua wong kum no ko sngi to yang tek. Pila ban penyang ka sngi. Mla penyang ka sngi. Henry Joshua la ban penyang wat ya kai? Ya ka sngi. Shubu Lada ka ladai por ka sngi ban sep. Ladai por ban mi pat sawai. Ubanai. Teka bumod. Shubu lada menta Joshua uong ka sngi. Sngi to yeng tek. Kan jayu. Un mi ruai. Mi ruai. Ubanai Kumad haju ko por laban i ubanai ba ka sngi. Ma'am. But Peter hang ni Joshua ong ko sngi to yeng tek but meru ubenai ong ru yanu ya benai klam kran tang ya sngi klam ong tang ya sngi ban yeng tek Henry ong wat ya benai ru ong ko sngi yeng tek but meru ubenai to yeng tek kamot mdei ban ki mut klam ai lat ba ka sngi kan sep Klamai lat bakas ngikan sep. Menengi laya pule na ar Petros lenong balai dekat ke bakat ar ko angkum no ki khamat. Ayo ki khamat jong no jong blay kilong halor jong no jong kiba hok. But kashkor jong hanu haki jing duai jong ki. Joshua hang ni ulat duai
Ula duai, haba keren mana yo? Jing duai deh gay? Ka jing duai ka deh gay? Jing ya keren, good. Ka jing duai ka deh ka? Jing ya keren, bad no? Bad play. Bad hang ni Joshua, ula duai, ula keren, wong ko kasngi, yang tek, bad meru benai tu yang tek. Kenang ba kasngi kanum sep bad Joshua be kon Israel kini le you? Kini le? Thama. Ya kini ki ri mo kita ki sant liki ri. Bad pitep Shua bu Joshua ong yang kata kasngi ru ban yang, lani yau tau benai ban yang. Kila ya penyap ki babun kita kinong shun. Andre, ublay uladon rengkat lembat, Joshua begini kun Israel, ublay upen hab ru nang tena jrong benengam, upen hab ban penyap ikini kinong shun. Pitep upen hab na tena jrong. Ju hab na tena beneng, dap, ha? Ju hab hab slap, nang ta hab hab your, good, nang ta ju hab ha? Ju hab ru pria. Dah kanung laju syak bom pria. Laju syak bom pria. Baju syak bom pria. Laju ia mu pria longkum dua. Lada hap pria senat ban mi syabar ban syak bom hau pria. Ha? Dan bakwa ban dah syubu di baslap tinggi kwa barang ngin mi syabar am ngin ji slap. Handai syubu habu pria. Hau tinggi kloy ban mi syabar ban ong ban syak tu pria. Ban bomingi, balai ngiting yu pria. Namaru pang dai, syubu di bahap, hab pria halor jengi, dan kapor am baki hab kita ki pria, bahe. Hadu ba sen hab tu pria am halor jongki kapan pat ya kli jongki lese baki yap. Bat hang ni lah batai hak kita bu Joshua bahaga por bahap ki priam kambun ki bayap na upria ban bayap daka wat lam ki penyap daka wat lam bat ki labun namar manu ba penhap pria ki beriu ne ublay bat kani ka thau ba ublay udon rengkat banu badu Joshua bagi kun Israel. Balai namar kini kidei kibala jiet jong ublay. Bado Joshua uladai ubriu uba pop. Uba hok. Very good. Badai namar kata ubriu uba hok lada ong yu kasngi yeng kasngi kan yeng. Lada ong yu ubenai yeng ubenai un yeng. Bado Jisu ong lada pinget pila ban hukum ya uniu lum. Ban liam no? Ban kan ria. Amen. Pidon kata ka jingat, ba pila ban pen kan ria ulum. Kanung dan jingat. Ban pen kan ria ulum. Dan jingat. Pitep ha jingem jongi ki babun kanung na pedeng jong pi judon ka por ba pi sotieng. Yo sha mai. Klem le homework. Klem puli. Chạy tiếng đấy, tiếng là pa email ban đây ai là kẹt, chỉ biết đào quan là tiếng sa mai sa bom, hang niu Joshua ubriu uba hok, ula duai ula keren, bat ublay ru ula set kulut, William no ula ngap, tang mu ngap, udah ya le na kabenta jong amen. Kani ka batayangi kumbangi la pule war haki sam rula tho pa ublay uyo sngo ya ki jingdwai jong ki ba hok bangi la pule na ar petros ru lai khat ar ko ong bagi khmat ki jong ublay ki long halor ki ba hok bal ki skor jong u shakita ki jingdwai jong ki amen tingle ban aingo yo tra ha kani ka por nga ngai kan long ka jingker khu ya piru kum jo baro ki basnga ba pinyo ban tep baladangi long ki kena kiba long hok hakmat ki jong ublay. Ladangi le ya ke ega ba utrai Ukraine ngi lang ba khtien ka jong utrai ki khmat ki jong kin long halor jing em jong pi ke ega ba pi le utrai un ban man bahaya ka. Ke ega ba pi duai utrai un snap ya ka.
But nganget ngi rohang ni hakani ka por ki badan hakani ka jaka ngi kwa bo blay ki khmat ki jong u kin long halor jing em jongi hoi nem. Tingile ban yang ban ai ngo hakani ka por. Ba u try u khmi yangi u pet yangi but u try udah ngap but u shashkoru yaki jing duai jongi. But ka ting ka jong blay ko ong ba u jisu hikai ba ka ke bangingi duai ngin nget ru ba u blay uladep jubab yaka. Ting leban ai ngu utrai kani ka por, utrain kerkui ngi baro lang ba kani ka ktien, bat ngin ken mau, kumbau Joshua ula long ubriu bahok, bat ubalapan kongo ila di ha ka ktien ka jong ublay. Kum tato ai bangiru baro iwe piwe. Ngin ngap bat ngin kongo ya ka ktien ka jong ublay, bat hangta ka khamat ka jong uru kan long halor jongi, bat kishkor jong uru ban sngow ya ki jing duai jongi. So everyone, join your hands and close your eyes. Bat piru hakani kapor, pinya duai lem rengkat bat ngi, utrai un snow kan ya ki jing duai ki jongi hakani kapor. Ngini ong lang try Jisu. Yiwan ban ai ngo me. Ya ka ktien jong me. Bangi snow. Try. Ka ktien kong. Ki khmat jong me. Kilong halor ki bahok bat kishkor jong me shaka jing duai jong ki try Jisu ngaduai penlong yang ngaru ban em ka jing em ka bahok ngan long hok hakmat jong me habangatip habayoi bam yoi mepat meyo i ya ki baro meyo i wat ki jing mo jonga meyo i ya ki jing perkat jonga metebru ya ka dono jonga try Jisu ngan long komu Joshua ubayo snow ya ka ktien jong me uba pen ko nguru haka ktien jong me nabangatep kumta meru men khmi yanga bat men yo sngoru yanga try ngi duai ngi kerku yangi lang baro ngin long ki jing thau ki ba shem sngo bha hakmat jong me ngi duai hakar tengo Jisu Ipan, daka ba aingo, bat daka jinget. Amen. Ni aingo you try ni ka pong yo, ban ngok tinga jong blay kala long sha ka jingker ku ingi iwe pi iwe. Kanungot pis ngo yo ma jingker ku lung baga ni ka jinget ho. Amen. Ni na stop to you try kan ka ni ka por. Ban ngongo ba u try ukren hangi. Upet yangi bat u sngow yangi. Ba ingat hado bena syam yang pada pi haga wei bak khting ka jong utrai na kerkui pi lada pi don hapre ka jingpang jing shitom bru kam kanti ka snam ka jong utrai na baleng baga jing snam ka jong utrai la long ki bla yo khia ken mau don ka bor haga jing duai kum ba Joshua ula duai ba ublei ula snow kum ta piru da ka bor da ka jinget pin duai sho utrai ba utrai un yo snow yo pi baro hado bena syam yang pat bat pi sai sen ngene lei ban ong no kum no ye ki parlo ki jongi bye Verse for this week.